Khublei ïa phi ki paralok subscribers bad kumjuh ruh ïa kito ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel wat lada ki khlem pat subscribe ruh. Tang ba paralok sa subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki new update ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka video nga kwah ban pyni ïa phi khamtam sha kito ki paralok kiba khlem pat tip kumno ban check lane ban download ïa ki admit card napoh ka phone ka jong phi. Te paralok, lada phi la dep ban register ïa ka kyrteng ka jong phi khamtam ha ka por ba phi apply ïa ki post jong ka DSC, MPSC. Te lada phi la dep ban register, te check ha ka phone ka jong phi da kaba phin leit ha u Google Chrome. Te mynta ngan pyni ïa phi. Phin leit da une. Hata sa type mekrecruitment.nic.in, to lah paw. Click na uto. Te la dep click nangto ka paw ha kane. Te hangne, hangtei ha kynjang. Hangne paw download admit card or call letter. Click hangto. Ynda phi la click nangto ka paw kane ka jaka. Te jied kein ïa ka office kaba phi apply. Te hangto ka admit card ka la pynmih na ka bynta ka Community and Rural Development Department, Meghalaya Rural Development Service, kato kaba la dep. Nangta mynta ngin ïa peit jong ka DSC. Garo Hills, South Garo Hills. Te mynta ngin peit jong ka DSC South West Garo Hills. Te ynda la click hangto ïa ka office, sa ai pat de hangto hapoh ba thoh admit card or call letter, click hangto. Te hangto phin choose admit card for written test examination. Choose hangto. Nangta lada don ki kino kino ki DSC kiba phi la dep ban apply, kata kiba ma ki ki la pynmih ïa ka admit card, phi lah ban select ïa kata ka office, phi lah ban select ïa ka, to mynta select ïa kane ka Community and Rural Development. To select hangto. Te lada ki la pynmih admit card ki paw kumne. List of examination interview. To. Namar katu 21 tarik bnai ba 5, 2025 to. Te admit card te ban download, ai phi nangne download. To sa pyndap ïa ka kyrteng jong phi kynjang, nangta date of birth jong phi hangto ba thoh. Phi lah ban pyndap ïa ka name jong phi hangto, nangta ka date of birth jong phi hangto, nangta u captcha jong phi hangto, nangta sa submit nangne. Te la phi la submit hangto, ka la paw ka admit card ka jong phi. Te tang kumto hi. Te sa kynmaw ban leit ban check ïa ki admit card lane ki post ka jong phi lane ban apply namar ka DSC, MPSC, ka mut ba kynmaw ba ka website ka dei ka mekrecruitment.nic.in. Bad ban check ïa ki admit card ka jong phi ruh, phi Phi lah ban leit na katei ka website. Te tang kumta paralok. Sa leh bha na ka bynta kito kiba la apply ïa kitei ki post kiba yn sa thoh ha kitei ki sngi kiban sa wan. Khamtam eh jong ka DSC Shillong, DSC West Garo Hills bad kumta ter ter. Te nangne shakhmat kin sa mih ter ter ki admit card na ka bynta ban ki written test examination, namar ba la shibun ki DSC ki la apply ki post, te kiba khlem pat thoh ki dang bun, te nangne shakhmat ter ter ki nang ïai pynmih ïa ki admit card. Te sa kynmaw ban check phi lah, phin leit da ka mekrecruitment.net.in, na katu ka link, bad ngan sa buh ïa ka link hapoh ka description. Te phi lah ban click nangtei, te phin sa download ïa ki admit card ka jong phi kumba nga la batai. Te tang kumta paralok, khublei shibun.